kublai pi baro pelok akar pat juri pi baro sangapha shwa bengin le chak phang jong kana ka video sangapha subscribe bat like ya kana ka video dang banta ki update ki bede bat ka FIFA World Cup kumta pelok pinam ngai setia bahadu kanu ka football kala ban yalam nya pi yom sim da ka ba page inspire na wozin ha unong apkol jongka kabuwarte namar uwozinia umde tang unong apkol hanre uwozinia ude ujing aiman sim inspiration jong kaperthe baro kawai uwozina ude na kawai karidulir kabarit ha Afrika wala kari kalong kabarit kibriu jong kabuwarte ki prakhat he bat dakata ka ju ka jing prakhat ka ba he manta kasni ka kabuwarte kala penlong ya baro artli ki tim he kum ka Spain bat ka Uruguay bania khait Arsen haka FIFA World Cup 2006 arhajar arpun riu ka kabuwarte kala penlong ya ka jing ya kun menta ka step Persia ya ka Uruguay haka jing ya khait kene ka long ka jing job ka ba khrau na ka banta ki rang ya lekai ka kabuwarte wala ka jing lekai kala ya khait hanre kam duna ya ka jing job ya ki no lekai ka kabuwarte kajing angnut jong ka kami wozina kal urlong kalio ban pe ya kajing le kai live jong khun jong ka hamadan bat kasno komen shibun menta kasni haden kajing le kai hapedeng ka kabuwarte percaya ka Uruguay ka kami jong wozina kalayo ya kalat ban ya kendu ya president ka FIFA World Cup ujiani kene long kajing kedit ka ba khrau bat kapor ka ba phla ya ka kami jong wozina lada wozina shim lala ban nyele kai bha hadu kan ne ha ka FIFA World Cup arjar pun riu ka kami jong u kala ban nam yo ban sakhi ya ka jingle kai live jong khun jong ka hamadan menta ka kami jong wozina kala pau ba kasngo komen bha ban ya kan du ya president ka FIFA World Cup par kala kren ru bat u